ngakwa ban ai ka statement halor ka jing kren jong utaw nong ai ktin jong ka Voice of the People Party hagen katu ka jing kren ka jonga ha ka meeting jong ka sning block ka ba ngalawan ya kawan ya simentalang rengkat bat kinyo ngalam party ha ka tegasni te ka jing kren jonga kalam tang khandiat te henrei nakaliang jong utay unong yel ai ktin jong ka WPP ngayu i lemba kilat patai kubor ula ai ka jing jubab ko cerong ba te nga don hang nem dei ban ong bangan jubab ka we kita ka jing kan tho ka jong ong ka jing ya nga simet bat ya ka party ten re nga sudon ya ka ban pensai le ban batai tang ka tu ka ni kimat ki ba nga sudon kam nakaliang jong aru ban pensai bat ka jing keno bamsap ya nga da utay unong ai ktin jong WPP nga jukwa ban ong tangkat nei uang ya nga na ba nga bamsap namar bangayeng hakaliam jong ka sarkar te nga kwa ban bo ka jing kali hato babaro kita kibadon hakaliam jong sarkar kita iba bamsap bat nadu menu ba kata ka WPP kala don ya kata ka jing pensisya ba kata ka sarkar ka bamsap lani ka WPP kalamo ya ka banlong no kum kanong bisa ya ka bamsap jongno kentop ya nga lada ka WPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurat ya ka bamsap jongno ngaslo ba don kam shu te ya ka high court lani ka supreme court ban sim ya ka jing bisa lada ban supak bisa ba WPP to la kilala ban surai himaki ya ka bamsap jongno ngadok ngakwa ban ong tang kata halo jomane kawai pati halor ka jing keno jong utay u nongelam nong ai ktin jong ka WPP banga yalam ya ka jimut jong berkat jong ipaj ba lan man penjabo ya ka jimut jong ipat berkat jong ipaj ba tangkum kita kinong rabul na ka ying jong ki MLA lane nga penhiari ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong la isne ngadon ban ong kum ni ba imat une unong ai ktin jong WPP 4 Jule isn a ya ki pajba badog basuk menu na kata-kata nga imat ba suthu ya ka dor jong ka jingle isn a ya ki para breu non kanu do ka jingle ka kham kraw ban ya ka jingle isn a ya upara badog basuk kata ka banga kwa ban ong hang ne por pi ka banga i thamla teng ya kini ki breu ka lomba lada rabul ki pajba lani lada lekpan isnei ki pajba ki ong bakalong kapa penjabo hrei yala depat ngingi i tengkren haki meeting baki ki penlong nde baki ki pen ap ka bol da ka praction don ki pena kata ka dei ka banga ngayu i te hatu ya ka jing pen ap right ki khem baka dei ka bakoi hrei ka jing lekpan isnei jong pajba hatu ka dei ka pajabo kata ka dei ka banga baru ngakwa ban bu jeng kelilang ya kini ki nongelam khamtam yutei nong aktin jong ka WPP ubala balia nakamta bansu keno yanga bangadei uwei na kita ki nong bangsa kata ka dei ka message ka ba kham ka banga soba ngadon kam nakaliang jungaru ba ngan haban ya dai la di nakamta kini ki jeng kendo ki bom syam don kanong rim hai jonga ngasokum ni ba ni sgodon bok ba unu pra ujob tang songot ke bele handai da dei ba jen dala job khambon gine ngamtep kai ke banjai pa ba namar kine kila kren shai ba kim don jing isne yu pa ba kata kadai ka ba nga sngo katkum kani ka statement ba utay uno ngai tin nyo ko WPP uong tinata ka daw kerpat ik pa ba nginusiar na ki bakum kini kinong ilam ki bomdon ya takadonot bat kamensem bansos na ya ki para brio tikata ka masik ka banga nga kwa manay ha ka kapor